khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka long ka khubor kaba sngewtynnat bad lehse kan long ka nuksa ïa kiwei pat. Ba ka jingthrang da kaba pyndonkam hok ïa kaei kaba u la ïoh ïa ka jinghikai la ka long tang da kaba shu leh online, hynrei ka la long ka jingkyrkhu ïa u khamtam ban ka la long uwei na ki nongtem kiba paw. Une u dei u samla Destar Syiem, 25 snem, ka rta na ka shnong New Nongstoiñ, uba dei ruh u khun jong ka kong Dismiss Syiem bad u kaitor ba paw u Bah Demik Star Lyngdoh. La ong ruh ba une u samla ha kaba nyngkong u ïohi ïa la u kpa jong u ba u dei u nongrwai, u nongthaw jingrwai. Hynrei la ong ba u kpa jong u hi um don kata ka jingkwah ïa ki khun ban long ki nongrwai ne ki nongtem. Namar lehse ka don ka jingmutdur ba ka jingrwai lah ban ong lada ym nang ban pyndonkam bunsien ka ïalam bakla. Haba nga ïaid, nga ïeng, nga ïohi tang ka jingduh. Hynrei haba u ïohi khamtam ïa u kpa kum u khun u kwah ban bud dien, na kata ka daw u ïaleh ban pyrshang ban practice bad utei u samla u la sdang ïa katei ka kam put kam tem ha ka rta kaba 15 snem. Nga la pyrkhat kaei mo kane ba pynmatlah ïa nga. Nga i ba i kpa jong nga i dei uwei na ki nongrwai iba la paw, lah ban ong. Namar ba ha ki jingrwai radio ruh ngi la ïohsngew, kumjuh ruh i shah rwai, i shah ïalam ki choir ha ïing mane ruh bad kumta ter ter. Hynrei pat i kpa jong nga im da don kata ka jingkwah ha kaba nyngkong ba kum ngi ki khun ba ngin bud. Namar ngi lah ban ong kane ka kam jingrwai lada ngim nang bha ban pyndonkam bunsien ka ïalam bakla. Te ka dei na kata ka daw i kpa jong ngi im da kwah ïa kata. Hynrei pat de haba ngi i kum u khun hi ka don kata ka jingthmu ba haba i kpa jong nga i long kumno khamtam ïa ka kam kaba bha, nga ruh nga kwah ban bud. Te na kata ka daw nga pyrshang hi ban practice malu mala kumto. Te bad ka don ruh kawei ka sngi haba i kpa i ïohi ba nga pyrshang ban tem guitar, i sa pynhikai tang ha kata hi ka sngi. Te naduh kata ka por nga la sdang ban practice bad kumta ter ter bad haduh mynta kumne nga long uwei u nongtem bad u nongrwai ruh malu mala. Ngam da dei uta u nongrwai hynrei nga shu rwai kai ka jingtem pat de nga dei uba da tem. U la ïathuh ruh ba kum u samla u kham sngewtynnat kum ki jingrwai rock song, ki hard rock bad katkum ki jingrwai ha kane ka juk kaba mynta. Juba ba nga ïoh jingsuk, me wat lang baroh. Lynti kylluid me la jied. Na ka ngam la shu ban mynsiem. Kum u samla hi kiba kham sngewtynnat hi ki dei hi ki rock song, ki hard rock, tang nangta katkum ki genre kiba thymmai hi kham sngewtynnat ïa kata. Lah ban ong kum kine ki metal bad kiwei kiwei ruh namar ka new genre hi ka long kawei kata kaba lah ban pyndik nyngkong ïa ngi kum ki samla. Te hynrei kawei pat de nga la ïohi lypa ba lashai ynda nga la La kham tymmen. Lada ngi sngewtynnat ma kane kum ki rock bad kiwei kiwei ruh. Bad kine kiwei kiwei ki jingrwai kiba dei ki jingrwai rim ba dei ki dei kita ki jingrwai kiba ngi lah ban ong ba kiba thymmai sah naduh mynno mynno bad ha ki ban sa wan ruh kano kumta. Bad haduh mynta ruh lada ngi sngewtynnat ma kane kum u samla ki rock song, ki metal, ki blues bad kiwei kiwei. Kawei pat de haba ngi sngap ïa kine ki jingrwai hyndai, ngi lah ban ong ki folk song bad kiwei kiwei. Lada ngi don marwei kumba ka dei ka jingrwai kaba pynshoh haduh katta katta. Hynrei kine kiwei pat de kumba nga ong mynta ba la kum ki rock bad kiwei ka dei ka jingrwai kaba sngewtynnat hi mynta mynta hi. Une u samla la ong ba ha kaba nyngkong hi u la shu leit ban pule ha Nongstoiñ kum ïa ka tonic solfa, ka guitar bad kiwei kiwei, bad ynda u la kham heh namar ba u dei uwei u briew uba kwah ban wad ïa kiei kiei ban wad jingtip. Bad ha kata ka por u la lap ïa katei kawei ka jaka hikai kaba dei ka online class kaba dei ka National Guitar Academy na UK. Bad u la ïasnoh hangta kum uwei na ki khynnah skul da kaba u hap ban siew 1 dollar, bad na ka liang jong u, u sngew ba lyngba katei ka shlem ai jinghikai na UK, u la ïoh shisha ïa ki jinghikai bad ki jingpyntbit kiba kham pher bad kaba kham pynlong ïa u ban nang kiew ha ka kam put kam tem. Kaba nyngkong nga shu practice hi kumto. Hadien kata pat de nga sa leit pule hangne ha Nongstoiñ. Nga leit ban pule ruh kane ka tonic solfa, guitar bad kiwei kiwei. Bad ynda nga la kham heh, lada ngam bakla ha ka por ba nga shong class 12. Namar nga dei uwei u briew uba minot bha ban wad ïa kiei kiei ban wad jingtip. Te ha kata ka por nga lap ïa kane kawei ka institution kaba dei ka online class, kaba dei jong ka National Guitar Academy jong ka UK. Nga join hangta kum uwei na ki khynnah skul hangta da kaba siew 1 dollar. Por jing ar snem. Bad ki jinghikai kiba ngi ïoh hangto, ngi ïoh naduh ki chord, ta ki rukom shna ki chord, nangta ki style rukom tem, kum ki lead, ta nangta ki bass, bad kiwei kiwei ruh kiba bun jait, ta nangta ki technique, ngi lah ban ong kum ki hammer on, ki pull off, ta nangta ki lead, bad kiwei kiwei kiba bun jait ruh hangto ki, ha kane ka academy ngi ïoh ban ki jinghikai. Tang ba ka dei tang ïa kito kiba join, ïa kito kiba ym shym la join pat de ki ïoh tang ka video, ban peit ïa ka video. Hynrei kiba join pat de ki ïoh ban ïakren markhmat bad kiba peit, lane kiba khmih ïa kito ka academy. Nalor ba nga ïoh ban pyntbit ban nga pule ha kine ki thaiñ la jong, nga ïoh ruh ban join ha hangta kum uwei na ki khynnah jong kata ka institution, te ki jingtbit bad ki jinghikai kiba bun ba ngi ïoh. Kane ka dei kawei ka institution kaba pyrshang ban pynthymmai ïa kine ki kam put kam tem bad ban pynroi. Te ka dei kata kawei kaba pynlong ïa nga ba nga nang kiew irat haduh mynta. Bad haduh mynta nga la nang dang long uwei hi uba don lang bad kata, hynrei ngam dei shuh u khynnah skul jong kata namar ba nga la dep katkum ka course kaba ki hikai nangta. Te hynrei nga shu don mynta lang bad kane ka institution kaba dei ka online. Shuh shuh une u samla ha ryngkat ki paralok mynta ki la don ruh ïa kawei ka kynhun ïa kaba ki la dep ruh ban register kum kawei ka training center, kata ka Sub Prime Music Arts and Cultural Training Center. Bad ha kane la ong ba ki la buh ïa ka tnat tem. Bad ha kane ki don artylli, kawei ka dei kaba ki hikai halor ka put ka tem, bad sa kawei pat ka dei ka kynhun tem. Ha kaba nyngkong eh ka long kumne, namar ba mynshuwa kum uwei u khun jong u Kaitor, haba ngi ïohi ïa kane ka kam bad nga don kata ka jingthmu, ngi pyrshang ban seng kawei kata ka group kaba rit. Hynrei pat de ha ka jinglong khynnah, ym pat dei samla, ha ka jinglong khynnah ki don ki jingïasngewthuh, ka jingbym ïasngewthuh jingmut hapoh jong ka kynhun. Te ngi la para noh. Hynrei nadien kato pat de, ynda la kham heh kham heh, nga ïohi ba khnang ba kan skhem ka kam ka jam ha kaba ïadei bad kane ka kam, ngi leh noh da kawei ka bynta kata ba ngi wer ki paralok parajor, kiba ha ïing ha sem ruh ban form noh da kawei ka organization ba ngin da register hapoh DC office. Bad hadien kata ynda ngi la leit ban register, Ngi register kum kawei na ki training center, kata ka long ka Kisap Prime Music and Cultural Training Center. Hapoh kane ka kynhun tem ki don ar kynhun, kawei ka dei ka Group A bad kawei ka dei ka Group B. Bad kine ruh ki don la ka jong ka kyrteng kiba kynthup ïa ka Rainfall Band bad kawei pat ka dei ka Scala Band. Ngi la lah ban buh kawei kata ka dei ka music department. Bad ha kaba dei bad kata ka music department ngi buh ar tylli. Kawei pat dei ba ngi hikai kiwei. Ha kaba dei bad ne ka put ka tem ka rwai ka siaw. Bad sa kawei ka bynta pat dei ba ngin buh ka kynhun tem, ne ki band. Bad hapoh jong kata ka kynhun tem pat dei ngi don ar group. Kawei ka dei ka Group A bad kawei ka dei ka Group B. Ka Group A ngi la don la ka jong kyrteng, kata ma ngi la ai kyrteng ka Rainfall Band. Bad nga ruh nga don lang ha kata ka group. Bad sa kawei pat dei ka group ka dei kaba kyrteng ka Scalar Band. Bad kata pat dei ka dei ka group kaba ngi dang shu lah ban form thymmai dang shen. Hynrei mynshuwa pat dei ngi don tang kata kawei. Bad haduh mynta mynne pat dei ngi sa don ïa kane ka group tem, ka kynhun tem kaba nga don lang bad kata ka Rainfall Band. Ryngkat ruh ha kajuh ka por nga dei u nongpeit uba peit ïa kane ka music department baroh kawei ban nang pynroi ïa kane ka kam tem kam rwai. Ka jingthmu jong nga ka long ba ngin pynroi ïa kane ka kam put kam tem, ka rwai ka siaw. Namar kane ka kam put kam tem ha ka jingsngewthuh jong nga ka long ba ka dei kawei kata ka kam kaba lah ban pynthanda ïa ka jingmut jingpyrkhat. Te nangta ka dei kawei kaba lah ban ai jingmyntoi ruh kiba nongsngap. Lada dei ka jingrwai pyrthei ne lada ka dei ka jingrwai niam sa kawei ruh. Lada kum ki nongtem hi, lada ngi tem, kaba mut ngi la lait noh na kata ka jingleit kai ne jingleit shang bad ki paralok. Bad ka long ruh kawei ka bynta ba ngi lah ban lait na kine ki kam kiba sniew kiba ngi ïohi ha kine pyrthei mynta, khamtam ka kiad, drok bad kiwei kiwei. Te lada ngi ïa minot ha kane ka kam ka mut kam don ha ngi kano kano ka jingpyrkhat, hynrei ngi shu lap por tang lap miet tang ha kane, tang lada ngi leit bylla ruh tang ngi shu la wan bylla, ka mut kane ka dei ka kam kaba la pynlut por. Haba mutdur jingsuk u long shuwa, dei ka jingsuk ba shida. Ha ngi mynta ka dei